Bayadai bat ka jing suki jong ka jing trekam jong hinong tre ki jongi apo ka council. Dah ka buram. Hi naduk ba ngarong asyimti ko mu siam bat naduk ba install ni ka isi ka batamai. Melak banlen. Baka doon bah ka rukom trekam ka ba suki hakani ka council ka jongi. Ya kata ngarong menjur. Namar ba kibun kikam ki sakut kibun kikam kumbala ya keren menin kibangila ya keren pasau benai lah nru benai re ki sakut haju udon ki file kiba suki kiba deban pendep tang stayau ki simpor si benai ar benai. Tena kaliang jongka ising la sim kia ba lo gani benta bat ngindang ya sim kia susu namar ba pisutu hi habaka sistem kalaya de posnem guptu ban penbej hai por balakot kamlong kebestuk makan simpor tena kadau ngidon kam ka jing tenru ngidon kam ka jing ya keren ka ba nakapor sakapor kenang ba nginyo ban streamline no ya ka jing trekam hang ne for council